Haba don ka khuid ka suba, ka don ka koit ka khiah, bad haba don ka koit ka khiah, ka don ka suk ka saiñ, la ka dei shimet ne ha ïing ha sem. Bad haba don ka suk ka saiñ, ka shnong ka thaw ka don hapdeng ka jingitynnad bad ka suk kynjai. Bad baroh kiba bha lah ban ong ba ka jingkhuid ka don hangta. Namar haba sdang da ka jingkhuid, baroh kiei kiei ki biang lut. Ban ïoh ïa ka sawdong sawkun kaba khuid bad ka mariang kaba khuid kaba suba, bad ruh ban ïohi ïa ka jingitynnad, ki nongshong shnong jong ka shnong Umran Diary ha Ri Bhoi District mynta ka sngi ki la ïa mih paidbah ban pynkhuid ïa ka wah Umran. Bad ïa kane ka jingpynkhuid ïa kane ka wah la pynbeit da ka dorbar shnong ha ka jingïatreilang bad baroh ki kynhun kiba don hapoh kane ka shnong, naduh ka seng longkmie, ka seng samla bad ka sports club, kaba long ruh ha ka jingïalam jong u rangbah shnong, u Bah Lambor Bina. Ha kane ka sngi la lah ban sakhi ïa ka jingmih ryntih jong ki paidbah nongshong shnong ka shnong Umran Diary ban pynkhuid ïa kane ka wah, kaba ki nongshong shnong ki pyndonkam bha ha ka sait ka khling bad kiwei kiwei. Katto katne ki samla shynrang ki la pyndonkam da ka lyngkynda kaba la shu shna hi ban leit tam bad khar ïa ki plastik kiba la bret khlem akor ha kane ka wah, bad kiwei kiwei de ki jaboh kiba la pynsniew ïa kane ka wah. Bad la lah ruh ban ïohi ïa ka jingleh khlem akor jong ki briew kiba bret pathar bad bret khlem akor ïa ki tiar kiba ym dei ban bret ha ki wah kiba pyndonkam ki paidbah ha ka sait jaiñ sait nep bad kiwei kiwei ki jingdonkam. Namar la ïohi ïa ki bilor kiad, ki bilor biar, ki Huggies bad kiwei kiwei. Ym lah ruh ban len ba ki jaboh na ka surok bah National Highway ki poi beit ha kane ka wah, namar kane ka wah ka don ha syndah jong ka surok bah National Highway, kaba lah ruh ban kdew ba kiba bun ki jaboh ki mih na ki dukan kiba don harud jong kane ka wah, kaba la pynlong ruh ïa u rangbah shnong ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia ha ka por kaba u ïakren bad ngi. Shuh shuh u rangbah shnong u la ong ruh ba ha ka por kaba kham mynshuwa, kane ka wah ha kane ka jaka ka long kaba heh bad ki paidbah ki ïoh bha ban pyndonkam ïa ka um na kane ka wah ha ka rukom kaba bit kaba biang. Bad ka um ruh kam da ïoh lad ban shong jaboh namar ka tuid beit beit sharum. Hynrei naduh ba la pynlong kum kawei na ka jaka pynlang um ban pynpoi sha ki shnong bapher bapher kiba don sharum jong ka shnong Umran, ka um ha kane ka wah ka la duna bha bad ki jaboh ki la sahkut namar ka jingrit jong ka um. Ka la don ruh ka jingthmu ban dang shna biang sa kawei ka jaka tan um na kane ka wah na ka bynta ban pynpoi um bam ha sor Nongpoh. Bad ka shnong ka la buh da ka jingkyrpad ban pynshna katto katne tylli ki jaka saitjaiñ sha ki paidbah shnong, namar ynda la shna sa kawei pat ka jaka tan um, la sngewthuh ba kane ka wah ka la nang rit nang rit bad ki paidbah nongshong shnong ki la jynjar ha ka saitjaiñ saitnep, khamtam ha ki bnai tlang bad ki bnai tyrkhong. Shuwa na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnong, ngi la don hi ka sienjam ka jong ngi kiba ngi la shim ban pynkhuid ïa kane ka wah man la snem. Hynrei hadien katto katne por, lehse na ka liang jong ngi ruh ngi long kumba ngi klet noh ban pynkhuid ïa kane ka wah, hynrei ha kine ki khyndiat sngi bad khyndiat bnai long ngi ïohi ba kane ka wah ka jong ngi ka la long shisha kaba jakhlia bad kaba jaboh namar ki jingbun jong ki nongshong shnong. Te dei na kata ka daw na ka liang jong ngi kum ka shnong hi baroh kawei, hapoh ka jingïalam jong ka executive committee jong ka dorbar shnong, ryngkat ka jingïasnoh kti naduh ki seng longkmie, ki seng samla, ki sport club bad ki NGO kiba don hapoh ki shnong ki jong ngi. Te ngi la shim ïa ka sienjam lane ka rai kaba ngin buh noh ïa ka thong ba nangne shakhmat ba na ka liang jong ngi kum ka shnong hapoh ka jingtreilang hi baroh kum ki nongshong shnong jong ka shnong ba ngin shim ïa kane ka bynta ban pynkhuid ïa kane ka wah man la u snem. Te ïa kane lei kaei namar ba bun hi na liang jong ngi kum ki nongshong shnong ki ong ba ngin leh noh arsien shi snem. Te ngi na ka liang jong ngi ïa kata ngin sa rah ha ka dorbar shnong ban pynskhem ïa kata. La kan long ngin pynkhuid shisien shi snem lane arsien shi snem hadien ka jinglong ka jong ka dorbar shnong ngi lah ban pynbeit ïa kata. Phi lah ban batai khyndiat kaei ka jingïapher jong kane ka wah dang tang kumba la da kheiñ kumba lai saw snem ha ki snem la dep bad kane kaba phi don mynta? Phi i ka long kumne, peit namar ba ngi ruh ngi ïa long khynnah hapoh jong kane ka shnong. Te ha ki snem kiba la dep namar ngi wat tang ban kam nangne shatei sha shiliang ruh ngi dang tieng ban kam namar ba kane ka wah ka long kaba heh. Hynrei ha kine ki 10, 15 snem ong noh mynta hapoh ki 20 snem ngi i ba kane ka wah ka la long kaba la rit shaba palat kein. Te lehse ka jingrit lah ban long, lehse ka lah ban dei namar ba la tan kitei ki paip shapoh Nongpoh artylli, ne ka dei na ka jinglong jong ka mariang, ïa kata ngim lah ban batai. Te lehse ka lah ban long na baroh ar ki bynta. Namar ka mariang ruh ki um ki lum ki wah ki la duna ka jingpynmih um. Lehse ka dei sa ka jingtan jong kine ki paip mo shapoh Nongpoh, lehse kata ruh ka lah ban long ka jingduna jong ka um. Te nga shu kwah ruh hangne ban ïathuh ïa phi long ba mynta kane namar ka don ka jingthmu na ka liang jong ka Nongpoh Greater Water Supply Scheme ban tan biang sa uwei u paip, bad na ka liang jong ngi kum ki shnong kiba don hapoh jong kine ka area, naduh ka Umran Ïangbyrnai, Umran Diary, Umsumlem bad ka Kuinaiñ, ngi la buh ïa ka complaint. Hynrei hadien katto katne namar ki jingïakren bad ka department ryngkat bad ka napoh DC office, te ki lai tylli ki shnong ki la weng mo ban ym khang shuh ban tan ïa kane ka um. Te kaba sah mynta ka long sa ka Umran Diary. Te na ka liang jong ka shnong Umran Diary ruh hadien ba ngi na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong da kaba ngi ïa pyrkhat bad puson bha, te ngi la shim ruh ïa ka rai ba ngin shah ïa ki ba kin tan ïa kane ka um, hynrei ryngkat pat bad ka condition kaba ngin buh mo. Kata condition kaba ngin buh ka long ba kin pynbiang ïa ngi ïa katto katne tylli ki jaka saitjaiñ bad ki jaka sum ba kin tan da ki um kiba kham khuid, ki long ba na katei ka jaka lehse ka lah ban long na ka jaka kaba ki tan na sha Nongpoh, kin tan lang ïa ka shnong jong ngi. Te hadien nangta ka mut ba na ka liang jong ngi ruh ngin sa weng ïa kata ka jingpyrshah ka jong ngi. Lada na ka liang jong ka PHE bad ki department mo bad ka DC office, lehse kin pdiang ïa kata ka jingangnud jong paidbah jong ngi ba ngi kwah ban buh ïa ka kynja agreement bad ki. Em, ka jingjaboh jong ka wah te ngi lah ban ong beit ba ka dei namar la rit eh ka wah. Ba i ka long kumta namar kumba paw mynta ngi ïohi tang hi na ki jaka ba ka long kshaid, ba ka long pynnoh, ka um ka tuid. Hynrei haba phi peit ïa ki jaka ba kam long thuei, ka um kan ym tuid shuh, haba phi bret ïa ki jaboh, kito ki jaboh ki sah biang to, ki shu shat kylleng kylleng to. Kat shaba beh ka lyer shata i phai to jaboh. Te ka paw ka long ba kane ka um ruh mynta long katba nang slem ki nang rit. Ngi don ïa ki jing ei mynta lada tan sa shi ei ka mut kane ka um kan nang rit shuh shuh. Te na kata ka daw ngi kum ki nongshong shnong ne ban pyndonkam te ngi la shem jingeh bha namar ngi baroh ki nongshong shnong ne khamtam da ong kumno kumno ruh kumba 20 lane 30% ki dei ki im ja na kane ka um. Namar ba bun hangne ki dei kiba bylla saitjaiñ. Ha, te na kata ka daw na ka liang jong ngi ngi don ki jingthmu ka long ba nangne shakhmat mo ngi la kyntu ruh ïa baroh ki nongshong shnong khamtam kine kiba shong ha rud jong kane ka wah ba kin husiar ban ym bret ïa ki jaboh jaban shapoh jong kane ka wah. Bad na ka liang jong ngi mynta ngin sa form ruh kawei ka kynja sub committee kiba kin sa leit man la ka taïew lane man la ka bnai ban leit check ha man la ki thliew ïing lane man la kine ki dukan kiba don harud jong kane ka wah, la ki dang pyndonkam ne em ban bret ïa ki jaboh shapoh jong kane ka wah. Kumba phi ïohi hi, kane ka wah Umran ka la hiran na ka por sha ka por, ki la don ki jingpynkhuid na ka liang ki samla, ki longkmie ki la pynkhuid ïa kane ka wah. Hynrei namar ba na ka liang ka shnong ngim shym la buh ka jingpynkhuid namar ba ki la don ka jingpynkhuid na ki samla, na ki longkmie. Te kaei kaba pynlong ïa kane ka wah ba kan jaboh, ka daw ka long kawei ka jingdon jong ki dukan ha kine ki rud jong kane ka wah. Bad ruh namar ba kumba ngi tip hi kane ka wah ka hap ha u National Highway. Te ki nongleit nongwan ki long kiba bun. Dei halor kata ka jingpynkhuid kane ka wah ka long kham shem shitom. Bad ka pynjynjar ïa ngi ki nongshong shnong namar ba ki la bun ha kaba ki kali kiba leit ba wan ki bret jaboh pathar kumba i shathie sha lain 40, ki kali, namar ba kim don ïing don sem shuh, ki kali ki la shu ïa bret. Teng teng wat ki masi pyut, ki syiar pyut kiba la ïap na ki kali ki bret ha kitei ki jaka. Te kum kine ki baroh ki pynlong ba kane ka wah kan jaboh. Te dei halor kane na ka liang jong ngi ki shnong ngi kyrpad ïa ki nongleit nongwan, ïa ki nongshong dukan, bad ïa baroh kiba pyndonkam ïa une u surok, bad baroh kiba pyndonkam ïa kane ka wah, naduh ki nongkhwai haduh ki nongsait jaiñ, ki nongsum nongsait, te ba kin sngewbha ba kin leh khuid ban ïarap ban pynkhuid lang ïa kane ka wah.